Shubor nakaslem jong unong san hima. Unang yasad an balarang ba kajalaw ba Erwin Kis im su tengah mentah kasingi ka Southrick ulaber alajar at pulai ulakran bikila patay kubor ha kajingilang kabala pelong da kasur upat ba hamaulai ha kabaw laong magaseng ka kwa ka jingpha jongkari bar kasan syar khadar ka bakhuj habakran halor ki armut ki MLE ki balaj ban penyaso bar kaseng NPP ban BJP nak banta bantau sarkar thamai nak leng ba Erwin ulaong ba kumba ki pat ba kila jiet yaki kumta ki pat ba ru ki khmit renti ba unong mi khmat jongki uday bandon ka jingkit kli ban sen shar da jing song tho bat kamen siam ka bakwa ban yatre lang habakran halor ki sen jam ka ba kaseng kan shim ladak ni armut ki MLE Kim Wan Phai nak leng ba Erwin ulaong ba hadu menta mene kadang don tang ka jing karpat da ka jing iet Bakin Wan Phai biang bat kam dan kajing khot da ka baberngam. Shu ba Erwin ulai thu bah kajing elang kaseng kala shim ya karai bani atli bat banlet ban karpat ki bahayeng hasam jong ba Methodist dekhar baru ba shakler wadri. Hagani kasingi la yoru kajing kran na kinong elam ki khot ba kinong ket kam jo ki seng ba pher. Ila shim ya karai bangin ya atli angin iba pun ha ki seng ki bala yawan ki leaders. Te halor kan yang ilai kran mana ba kandon ka program action ro kam tamba kandon ka jinglek kerpat di bahaya masam ju ti arun te lada kamdon ka nunu reaction milarai ba kandon ka jinya song karena bat ki nong tabut kini ki konsensi apli akmat ki yang jong kini ki MLA juga poin saya liang jong NPP te ngakwa ban percaya nero ni sutenat ba ka statement menangi i ba kami ka statement ba la IT ka leadership sa UDP bat kani ngai skam kan wan ra ya ka jingba ya ka jai betul neutral nomor ba ki MLA ka jing start ka jongki kinang hi ban jet yung nu leader ban long nong elam jong kani kanhun bat la ngi yo ban thau sarkar unu no ba ki jet maki unsa long chief minister de haga juga poru ni hapan karpa di pai ba ban long jajai nomor beli ngim kwa ban don ka cikulmar ngim kwa ban don kanu ka jing ya per jemut barang ni ro ngilai peni ka jing teli da bungi wan lang haga juga kampung bangi kwa ya ka jing pha ka ba bhatam ya ka ri ba ka jai ri bosu ni kwa ya ka sarkar ka ba khoi ni kwa ya ka sarkar ka patrikam ni kwa ya ka sarkar ka ba suthu i jing ya pai ba daga jingrah ki jungi ka ba ni kwa ban ha ka kubur sega jai menriu ka lomba ni kwa e ka jinga tali ni kwa e ka jinga suthu jemut ni kwa ban peni ba ha ka ni ka sin kham tamba kana thrang dik dik ki pai ba ye ka ek ba hatam ni ka jai menriu ni ye yang lam ha ka ju ka long ya ban suthu ye ka jing kit klik jong ki ka ma ya ba hang ne ngi kentu ba kanu ki jinga ka ba don ru kinya keren kinya penbaik kum kirang ba Amal legit ikiru kum gilang ba ban long kinong yalam ikmil ti bakin sensar bat kinya dairu para amal hero daga jinga sutu daga jinga it bat daga jing daga mansim bakwa ban yate daga dawla don kanu jinga ka sarkar ka banwan daga yo ban form ka sarkar kadi bandon ka discussion kadi bandon ka jinga keren kadi bandon ka lenti ka ban penbaik kena bupai ba unum dona pi nginum pat pois do sta nomor beri banta ka lang don baik ka jing kerpa idang don baik jing khot daga jing yet ni khot iki ndai bangi khot tu daga jing berngem meset bene jing bor ni khot iki daga jing namar bale ki dei ki dok snam ki jongi te asgawai ro kim dei ban tieng ro ban pa mar bale si se ni ba lawan pa ni la sutu ni ba ki ko ai ban trei ke itu ba kemudian lagi iki keren ke jing agnut ni pa ba kanwan kata ka sarkar ka ba upat ba ayumon mangiyah ni lagi lum kum ne bane keren kata ka bah kamiat ba unwan no da unong yalam siam do kasi nani seng trairi ki jongi kini yalam kini ke sarkar mentang ka dong pikat bang nang yalum kum ne kidan sekiwi kan hon ba da kiu kadang yalang hi hei ban bat e kabor da ka NPP nakata ka daw ka jongi ka jonga kalong kum ne ukondrat sangma unle kat bala banyo banbat ya kasin syar khadar hapo ka jala ka jongi unle kat baula namar kadaw ko long ba KNPP kata kadu ban sin syar nang ni kadu yang praksa jong ke parti
kan kata election jong kah ki wi ki jelagi ban salong menta nakata kadau bangin ailat kumnya kan ka parti bahkan jalan dia sasan senem tingin syek kut dak ki melaban len kata hari habadang don gapor ngiri ban persyang ban pensong tu kamdang ki armut belalai lamba jung presiden jung ajas piru ngene persyang bakin pensong tu ya kasau kasian jong kajelahi borok awai kanang bakini agut kin wan pain dai mi kan to iki to kila bakla le sia yo le sia ka dingrai hakdak kila bakla kila le ena ngi kerpat iki bakin wan pai biang nomor ba kan ni ka ji kun jika election kam dai e bakin ong bakan long constituency centric mong in perkatang konstitusi jor kam dai ya be perkat lang kawai kum kari kasi jantia kini lai pun remot ki constituency Sistem juga NSPC kau beri. Apa ramjur ini arut ki dekat juga NSPC belum ki dekat juga. Jat beliau, bah cepat bah kejadian. Bergilang kita ki belum jangan jat beliau, jangan reaksi. Nak kita ini arut ki berde, ya jat beliau, cungi. Nak kalian NSP ki ramjur. Ya kan ni, marba nyukwa, bah kita kisah bang kimut. Hal kecelah cungi. Nyukwa bau kasih unsur siam no. Kuat yang kata banyak untuk segam kasih om su daki garut ban sensar kali ini. Tapi ya kan ngi hapan appreciate, ngi hapan kersan, bat ngi hapan ai ka jing kublai yung Dr. Mukul ro. Dem dei tang na Dr. Mukul ka jing ya syong jang apa ba ardan ro na ka BPP menen mestam mau para. Ula ong ka ju. Ong ba ngi kwa ya ka jing ha jong state, ndai ba ngi kwa ya kini suki. Tu ong ba da ngi hapan kersan tang na baru ong kam le. Uang ring kuat di bawah sarkar kawan nanti seng rilom kirwan di parti ke tempat dan kacak lagi dengan bangsa kata ketika pengakuan bu tapi Nanti kita cuma mencek harganya terus harga bapiam Narendra Modi. Dengan orang hari ini kisah isu kan nyutrek lada upai bang ukwa sisa penyo ciu gres saukasi ngire bandan kataga harna lani kajing syong kelang ngot hat kerdok lan pelawi jongki ladang ini kena iki ingin terus lompat ki family members jongki somha ong sakong lane mei yo kun jongki lane yo kurem jongki ubah kacak benreu hi katang silang kalau iki mentah kai ini tiga dan kami kini armut ban penyo ik majority ban li ban jalam itu ka government kebetulan ini ladang ini menjur ngini pihak ini juga di artuli di MLA boh ban chong ada harna ban haga juga kepala ladang ini mela ngin chong ada unjuk trik ada kita ini pen nasung bodong haka kerdop jong governor house hasyaban lek haka terus nyuk trik ini ban dia renti bangin dia chong shwa bakin entar maki support ini ban dia pat iki yang apa kading haka we kejaka di don tibla oing apa udon we kun surong uriang balak mu ban wan pai di ngang ong ba kacing wan pai jong u leng ba katien nging nomla leng ba ligi WhatsApp nging nomla ban dah kacing wan pai habashit pa syai harkat media sing laban ngilaban pedang dem dai teke itu bang om mentang waspit ni dia thanji padahal tanga slob ong bang ngin ya ship no mentang ban ya highlight episode of education nyim kwa ba nyim dan nyim kho ya loi no rei tang kawai na parti belum jong ni kadang ke jong ni mo na ya sabyang WhatsApp ka ba komni komtai rei to ong ba ngini teli dah kata akor ka buram ngini ya ka akor ka buram ba ngini yo kas moral support ni kipat ba no sisong rei dang ni long no dah tin ka ba khor ka ni tai kam ya ha mo kung ni khatam ni de ni nong lam mo ni lai lam yo pai ba ni hap ya lam da kalenti ka ba dai